Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bam da kasni. Katkum ki khubor ki balayo bandum layatu balap arngut ha maharashtra. Badan kombashis pa san sangut ki brio ki beyo ya kaklam COVID JN1 variant shu la ong bamenta ka jingdon ki bayabit yu khniang jingpang JN1 variant kalakot shakashis pa live khnai ngut hakte ka jilla. Loong ru bakat kum ka jing pelat khubor na katunat ka kot ka khya jong ka jilla loong bakiladan hadu khatsau hajar news pa khandai photeli ki jing test coronavirus ha ka te kasni ka ba kenthop ya ki khat ar hajar lai spa andup khandai teli da ka rapid antigen test bat ar hajar sau spa ar huai teli pat da ka RT PCR ha ka wei pat kaliang na yathu ba ka jing kot ki nong pang ha ka te ka jilla ka long khandai phu pra point khat nyo person ha ka ba ka jing don ki ba khlat pat ka long tang iwei point pra phuwei person kat ba ka jing ya bit yo te khniang jing pang naman la ki shis pa atli ki test ka long tang iwei point not sao person